Hakakat tarik uya yong arja arpusan u executive member u badai pet yakatanat Land and Development Kakasi Hills Autonomous District Council KHADC uba Powell Soklat haringkat u MDC ke Ramrai Jerngam uba Lor Shai Kharbani u MDC ke Nongston u Dr. Jurisman Yaupnia u Serdar Kahima Nong Lang bat kiwe ki Nong Elam Kahima kila letban jurep ya upot hapdeng ke KHADC bat GHADC kata Hamau Kuru. Kini kejinglet jurep kalawan hadian baka Garo Students Union GSU bat kibria ki bakam baki day na GHADC kila penpra ya ki mau pot jangka kur nyanglang hamau kuru kabahap hapa upot kahima nonglang. Hakani kejinglet jurep lahidon lang daw EAC bat SDPO ka Mountain Road Civil Subdivision hadu ka jaka bayat ka wa umpat ka badon ru ka jingkieng ka bapenyaklat ya ka East Garo Hills bat ka West Khasi Hills. Hadian bagila jurep ikini jaka badan hak haput u executive member bat ka kunhun kila letru ban jurep syaka jaka ka bala kenno bala penprai yaki mau put da ka GSU. Habakran sikilat pathai kubor hadian ka jing jurep u executive member ulaang bakani ka jinglet jurep kadai ka bala patha da CEM ka KHADC uba syambor lang renja hadian ka jing pentep u MDC ka Ramrai. Uba Powell Soklat ula penramjur yaki kam jongki kenhon na Garo Hills da ka boong ba umau pot bala penpra da ka GSU bat GHADC umdai umau pot jong ka KHADC henry udai umau pot jong ka kur nyanglang ka bala bu banya sam ya ka jaka jong ka kur nyelewan banjurep yaki jaka ba apa ka nonglang leadership mo ki pai ba ke di masotu ka nonglang leadership ka de ka hima ka biasri hukum ki hima khasi ki jungi tama ki khot kata ka leadership Nilewan ban jurep sini hadian ba MDC jong Ramrai ba Rushai Kharbani ila ai ka jing tho sha u CM jongi CM jonga Khasi Hills Autonomous District Council bana kalyang jong CM ila pha yanga kamu CM chat jong ka lana du bari pe ka khando ko siap nilewan lang ba I rang ka du ba MC jong ka Nongstoin Dr. Juris Yaupniam ba gadon ru angde I Sodar Isidar jong ka dika himang ne ki Sodar jong ki kisnong ki ba ba kiru rang ba jong ka kisnong ke jong jurep di sini kalong hadian ba ngile I Akan dikasih boleh dapat bagaimana kejeng tempat penperamau yuk ki mau ki badan akan dika hima hanya apa nonglang berkata ke bahap apa ke mau guru kita jaga khot ke mau guru bat ini ke mau guru kedan like lagi senang mah sana mau guru A mau guru B bat mau guru C kini ki mau ki hap angta bat kini ki mau ka ban pensyah yang ni kim dei satia ki mau put yang ke Khasi Hills Autonomous District Council jadi ki mau ki beratung dekat kon yang lang bapen I kaba peni yak te mau baki yang nak menta ka jinya sam jaka ka jinya sam paka ka joki kata ka dei ka jing thu joki ni ki mau kim dei satia ki mau put ani ban peni yo put usam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council te ka ban kong kalonga sobat penam jori te ki kenhuan ki barapan pat praj ki mau te sikila le yang di kham ka jing tep kham ka jing su thu yen rengi penam namar ba ki mau kilong ki ba kongsan da kam ta ka beri khasi ki jongi kilong ki badan kamru bat ngaso ban jaro ka kon yang lang ka bala bu ki mau khnang ban baki kur lani ki jaki kur ki jak jeng kur kin sothu ya ka jaka ka puta ka jongki yo put usang jongki ya preng jongki ki parakur khana ba kenomi ki gundu ki jeng ya kaja hari nabut ta ka de ka banengkong bat ka ar pat kene ka mau guru ka hap apo put usam jong ka himanong lang mo ka apo put usam jong ka himanong lang na kene ka jaka ka baki penpat ki kenhuan ki pa ni po Garo Hills kanan ka bentak ka bakham sarum kaba penyaklat ya ka East Garo Hills but West Khasi District hakata kawa umpat yang mah kawa umpat kanang ham jengai nak tu jaka ya kaba kanadon suakan ka dispute hakab de bakani ka jaka but ka High Court jong ka Mekha High Court akasam aja khatway kala ya ka judgment ru ya ka bakala pen scam ikini ki jing ya kaja kata ka mau guru ka nongkok ngur bat karangka ki hap apo jong ka hima nonglang nangta haka snem aja ka khandai ru kala don ka meeting ka bala khat du commission secretary jong ka Sarkar Jila Meghalaya ka sama aja ka khandai kata ka live photo mana basan aja ka khandai lapen scam asim bisa dikini ki aleng mamla ha ka beri bangni ka dia kini jaka le ka dia kini pu lapen scam ru halo ka rai jong ka High Court of Meghalaya baki ni ki jaka ki hap apo ka jeng pek jeng khmi jong ka West Khasi Hills District ani apo ka jeng pek jong DC jong ka West Khasi Hills District kalong ka babakla bat kalong ka babi anru namar ba kini kemengarkan sasisin begini ki jaka ki hap apo usam jong ka himanong lang bat kumju uru ki hap apo ka West Khasi Hills District tinga kan wa tengah sai piakan mal kalon ka jeng keli apo jeng ba jong ka Khasi Hills and District Council upur usam jong ka Khasi Hills District usang nangno bot ko nangno nangala kan syah to kapor bajuba ba upur usam jong ka Khasi Hills and District Council
udai be uput usam jong hima khasi ke jong kabamut hangta kabakut uput jong ka hima nonglang leadership ri uput jong ka sales atau majusi council kamdan kanu ka dispute ya ka bangal ong biang mentan kala rairu da ka high court of mekhya bat lapan scam ru da kata ka meeting ka blok do commissioner secretary yang te po secretary agak potrik benabasan ajakat khandai nakaliang jongi kan ka po nakaliang ka council kamduru nakaliang ka snong ni soban program yang kan jingle jog tiki kendhuan ki ba penpai penpra yo tiki mau ban nga thai kan nakaliang ka kurru kan sale ya ka badan kam ban nga sngo ban ong ru kan ka por bai ban kar kentu ban tha ki parok ki bale kan ni bakile mele songset mo nai snap ya ka jinya thu jong ki brio ki pai ba ni nak tai ndai yang bet ki kot isla ki dokumen khanang ba kanuman ra kanu ka jingya fair ni ka jingya kanat apren kinong song ki badan ha ki district ki ba bi ha ka jilla mekhlea dengan soban penpau ya kata ti nakaliang jong MDC dong ki ba yo ba in persai ko na kitan ki sambarang ki lang ton dei ka pau ba ka don taru ka garel sa tamat se council nakaliang ka council jing ni sawang ni verify kan ni la ka dei sisha ni em ka bawan lengkap ru bat ka garel sa tamat se council ba dari ka dong ka ba sisha ba nakaliang ka JCD siru ka de matalang ta nakaliang ka council jingi kamut nakaliang ka hasil sa tamat se council in sa lot ka protest mok melongi ba ro shantan bangi sara ikani ka report so siam jungi bangi sa le ya ka badan kam nalayo ka complain na kisnong haka Patrick badon kita ki kanhun na Garo Hills kita ki NGO lembar ka Garo Hills atau Council ba kila penpat yu putusam jong ka West Council hadin kata nalalit makendu UCM bal ngatho ya ka WKHT ba bele nakaling di Council ban ngai gaji kublay ya CAM hadin bang ladip tho sti la pa UM lan iba powel soklet ban late inquiry hotspot hadin bangila lap ya spot bangila inquiry ba katkum ki dokumen jong ka nonglang leadership bangila check dar ba kajing keno jong ka Garo student union kalong ka ba bakla long baseless ngitip check dar ba nadu untain tahi ba ya kane keputusan jong ka West Council ba jong East Garo Hills dadon pau natural boundary kawa umpat ya bangi ong kabala di marketed ka boundary jong ka West bajong ka East Garo Hills ba sa kawai pat angta teter ya mas tipat kamrumpat ari kawa redek ti habang iped misyar bnya kajing keno kalong ba baseless kam don nang rime namar ngintang misyar bnya ki kot ni lap check dar ba wat ka honorable high court jong megliaro kal ay favor ya kanong lang leadership bat kilapan ku boru badai ka kendo siap jong kanong lang leadership ba papusam jong ka West Council kajing keno jong kini ki case GSU ba bagdon kata kajing lebin yaki pat Garo kalau babakla namang ii menta bang iwan mene umdon ke kata bat ngakum local MC ngatip kambha nadu untain thai ni pergi Garo ngi salang bat ngimdon kata kajing ibin dane jing lebin yaki hari kita bro ditang kajing penshit manore kenang ban yo kalat kuno ban pensniu ya yang i artli district namar ngatip sekdar ba mending awan spot ba ki Garo kimdon kajing skul kumta hari kidai bet kajing tu bakla kita ki pressure group kiba bomday na kani kajing jungi kidai bet na po Garo Hills hari makiru imat sya ilam bakla manore tinakleng kajong ni council rekat bagi saudara snong bat usidar ni yatukit bahay kane inwat ya kita gibriu ba ilam bakla namar ong MP menta kini ki bro di tang kajing ilam bakla jong manore bakwat matoy yaldi hari ngilap ba kajing ya kenturput na kanong lang sa kamdon maki ki penskem bay yo putusam ladi but nakaling juga Garo Hills atau mas Council kila bakla mabeling OIP uput usam ngidon kamjingai ba to area ba pat maki kiban pat yo mau put jong ka kuning lang long ka bakla lada long ka bala le yong banga nga kentu ya ka nong lang sisip ban ai ka FR namar kilalit kendan yo lalit kenda yo put jong ka West Council te ka maki kila le ya ka bomde tinaleng juga nga kenturu ya UCM jong ka kadisiru ban intervene ya kan ke batas bat UCM jong ka Garo Hills tol mos diskusi kenang gila ban yo ya ka ta ka solution ka biang habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita.
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.